Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini gilong ki khubor bam tagasngi. Hadin balayo iling bagilat pathai baga sarkar Assam kala khinra na phangi ki minder ki bawan buhai Shnong Saphai Assam kumta na kalyang ka KSU Kupli Area Circle ringkat ka jingya dan langki bor pulit jang ka Saphai Police Outpost West Janty Hills District la khinra na phangi ki minder ki bathmu banwa jakari tengen ha ka jila jongi ha ka jaka khaput berka Assam ka badan Saphai ka jingshim kabu jongkini ki khar bangla berki ki minder ki bathmu banwa jakari tengen ha jila jongi namar kitim ba ka jila jongi kalong ka balatlan klemdon ka an banyada kumta ki Bar Jylla kilong shlur banwan rung be an kumta na kalyang ka seng ngin yai khinra man na kapor ngin omsha ba ka jila jongi kanong kum ka dustbin ban bread iki khar bangla ki bashabe na ka jila Assam ngi kenturu ya ka sarkar bakan omdei ban kensting bat ka kerwo na ka seng kalong balada ki bor sarkar kimle ai wat ongpat bangi penkhen an ladangin ne mangi kaseng kala labru bagalenti na ka Shnong Saphai kadi ka wei na ki jaka bagi minder kila banwan rung be an shapo ka jila kaseng ka kentu ya ki bor Shnong bar ki parari bakin long ki bapet ngor ya ka Shnong ka thau khnang ban omsha tulup ha ki poi hap